Paralog aling ini sangap yaki kubor na kitub jingtip telada pimpat subscribe yakni ka channel subhaban subscribe kenang berpindup yo yaki kubor ki bandangwan. Yo jaka ki bar jelah da ka bapan Kenya ka lan transfer ax. Lengba ka voice boot siapa limno ka resolution uba arden. Ki kubor jongka arpoi tarik nailur ki laitu. Ka resolution balawan ra da UMLA ka Voice of the People Party WPP. Na nongkrem uba arden milar besayumon. Ban kentu Simkia persya ya kejingdon jong kejingpen keny ya kikendon jong kam Meghalaya Transfer of Land Regulation Act sijar kendai spa nyukuar kala syalim da ka voice boot ni ka boot da ka sur hapo ka ying dorbar tau any hak singi palay ulampang ka ying dorbar u Thomas E Sangma ulapen benaya kani da ka baong kinus kila job bat ka resolution kala syarem no kata hadien ba ya kene ka resolution labu hakmat idkot ke ying dorbar ban vote hadin ke jingrai jong uba arden pasayumoy ban nomweng ya ka da ka bapen pau ya ka jingbom hun setia halor ke jubab ka bala ai da ka sorkar uba arden uloong ba ka don ke jingpen ken ya ka ax henry ka sorkar kam kwa ban pediang ba kibriu ki bom pat syak dum hakalan stan far ax kila ya thiet jaka napang ha ki benta jong ka ribhoi district kumno kila bantir jaka haba kimdei ginong song sinong ka Meghalaya ke ka ba ka sorkar kan le persya yakini kibriu bat khang yaki bakin thiet yaki jaka haribhoi ulabu jingkeli ula kenturu ya ka sorkar jela bahkan penmi ya ka public notice ni ka jingpen penapat ba halor ka jingbatai babnia ya ka jingmud riulum lani tribal uba arden ula kenturu ya ka sorkar bahkan weng ni dilit no yaki arteli ki section ki balabsu bat don hagani ka any ki balong ki jingkhang ban plilat ya ki briu na bar ban thiet jaka uba arden habawan ra ya ka resolution kwa ban tim ki ki sinjam bala sim persya ya ki tu ki briu ki bala di ya la ki jaka sya ki briu ki bom sya kedup ha kalan transfer ax khamtam usim karat marwet u bala jumlien ban le ya kini ki kambi any nalor kene ka ka sinjam ban sa sim persya ya u deputy commissioner ubakloi ban penrung kerteng ya kini ki jaka ki belong persya ya ki kendon jongka any uba arden uloong ba kaladon ka jingpen ken ya ka any kendeu ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act sijar kendai spa nyupuar ka badai ka any ka bakhang ya ki briu na bar jela ban thiet jaka ha kani ka jela bat benrap ka sorkar kala pen pelot ya kani ka any uni UMLA ka nongkrem ula pen pau ka jing sngau khia namar ka jing sya pen khen ka an khin deu jong ka jela bat ong ba ka rai jong ka sorkar ban ai jaka hadu sau husan pon not iwei akar ha new shalong syaki officer IAS kadai ka jing pen khen ya ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act sijar khandai spa nyupuar ula pen tibru ba haka khandai tarik unailar arhajar nyo kala sim karai balasim da ka kenhun menteri ban ai jaka ya ki IAS officer ki bom day na kane ka jela ha new shalong township ha ka bala menjur ban ai jaka hadu saupusan pon not iwei akar sya ka civil service officer cooperative housing society da ka basiu tang thitengka si square foot uniu MLA ka nongkrem ula pentip ru badang sen kaladon biang ka jing persyang ban pen khenya kalan transfer ax lengba ki jing terwa ka balami na ki menteri ka sorkar jela ban ailat ban thiet jaka ya ki doktor ki badai nambar jela ha Meghalaya khnang banla ban penbiang mat pendap ya ki jing duna ki specialist doktor ha ka ju kopor uba arden ula ken thoru halor ka jing di jaka hapo ka raj marwet hari boy district baladon kti da us imran bat bu jingkeli ba ayu ka sorkar kan le halor kani ka jing pen khenya ka any ha ka jubam na kaliang menteri Katnat Revenues and Disaster Management uba kermen sela haba ula pule yak kendon ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act sijar kendai spa nyupuar ula pen pau da ka boong bakam don setia ka jingpen khenya ka any umentri uloong bakala syai ba ka sorkar haba penya ya kikam bayadei bat ka transfer mutation mortgage will bat kiwe kajuyat kat kum ki kendon balabu ha ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act sijar kendai spa nyopuwei ka ax ba kendai iwei jongka sijar kendai spa nyopuar
Bat ka Meghalaya Land Transfer Acts of Land Regulation Rule Sijar kendai spa nyupsau. Kat ba na kaliang Menteri rang ba kajela Konrad kongkal sangma. Haba benrap lang. Ha ka jubab uloong. Kam syam ladon setia ka jingpen ken ya ka Land Transfer Acts. Ha ka ba ya baro kikam ba ya dei bat kibar jela. Kidai kibala pensyong nongrim kat kum kikendon ka any. Konrad uloong. Ba kino kibreu kila ban lek syaying bisyar. Lada kidon jing skau kia ne lam. Ba kadon ka jingpen ken ya kikendon jong ka any. Bat ongru ngim pat jui ya kano ka kis balawan ra akmat. Bat kitu kikis kiba ka ying bisyar. Kala ai hukum ka sorkar kala de pentrikam yiki hukum. Sa kawe pat kubor jong ka te ka jui ka tering ka baloong sya ken taj ka resolution ban persya ya ka any klau. Na ba pen uba arden hadien bala pen syai ka sorkar. Karai lane resolution ban persya ya ka anklau ka badang sudah penkelasyan ka sorkar pedeng ka balawan ra da UMLA kanot Shillong uba Adelbat nongrum ka lasya kan taj war ha ka ying darbar thau any ha ka sengi palai hadien ba uni UMLA syamla tre ban weng wat hadien ba ka sorkar jela leng ba menteri rang ba Konrad kongkal sangma ula pensai halor ki benta jong ka any ki ba ula penpau ba kin kta ya ka jaka klau ha ka jela khamtam haba omdon kam sim jingbet shu na ka tanat klau banle ya ki project ki badai na ka banta jong ka jingsangan kari ha ki jaka ki bahap apo sispa kilometer na khaput bat ki we kiri uba Adelbat nongrum ulawan ra ya ka resolution ka balakren hi tang ma haying darbar bat ki para MLA jong ki badai na ka VPP ru ki klem yang lang ban ya simbenta ban kersan ya ka resolution uba Adelbat ulawan ra ya ka resolution ban persya ya ka forest conservation amendment acts arhajar arpulai ka badang sudah menjursian da ke parlimen uba Adelbat uloong ba ka ying dorbar tawan kadai ban simrai lang ban persya ya ka ne ka any kenang ban yada ya ka hok jong ki trai muluk kajela ha ka bai dei bat ka jaka bat ka jingdon jingem haka uloong ru ba ka ne ka any ka badang sudah penkelat mai kan sya ban pentrikam ya ki jaka klau na ka banta ki project kum ka surok lentirel bat ki wei ki project ki ba kongsan bat ki balong ki jingsangan ya kari ha ki jaka klau ki ba hap hapo chispa kilometer na khaput jong kiri India klem da don kamshu ban sim jingbet na ka tanat klau ka sorkar pedeng uba Adelbat ulak dewru ya ka jaka klau ki ba don kam ban ri ban sumar bat yada kum ki klau ri kenti ki klau shnong ki klau raj ilau sim ilau adong bat ki lau kentang lada ki MLA ki dai ban pen sawa ha ka sur jong ki persya ya ka forest conservation amendment acts arhajar arpulai une UMLA ulak dewru ba uranium ru udon ha ka jaka klau ha southwest kasi hill district bat kadai hok ban persya ya ka forest conservation amendment acts kenang ban yada ya ka hok ki trai muluk ha bai dei bat ka jaka bat ki jingdon jingem hapo jongka uloong ru ba ka jela Mizoram bat Nagaland ki ladon lupa ya ka any kum ka artikel laispa nyophuai idang simrai persya ya ka forest conservation amendment acts balai ka Meghalaya ru kamla banle na kaliang menteri rang ba Konrad kongkal sangma ula jubam ban pensyai halor ki benta ki balak dew uba Adelbat ha ka ba uloong ru ba ka ne ka any ka bala penbek thmai kan nang yaram ban pen klan ya ka bor jong ka jela namar wat ka jing batai syapang ka klau ru kalala pentrikam kat kum ki any jong ka jela kat kum ki jing batai hapo ki any Indian Forest Act lani ka jing batai ha ki wei pat ki any Konrad uloong ba Meghalaya ka jing batai syapang ka klau bat ka any jong usnem sijar kendai spa arpu nyo syam la pentrikam henrei ya ka jing batai syapang ka klau lale hi kat kum ka anjong ka jela ulai thu ba ka sorkar jela kala simru ya ka jing yaselok bat advocate general ka jela bat na ka liang ka sorkar jela kan ya kenduru ya menteri ka sorkar pedeng bepek ya ka tanat klau na ka benta ban khamsyai susu ha bai dei bat ka jing pensngeu ula pensai ru ha bai dei bat ki project ki ba kongsan na ka benta kari ki lahap hapo sispa kilometer na khaput jong kari ki ba don kam sim jingbet na ka tanat klau henrei ki wei pat ki jingbet ki ba don kam ban sim ben kum na ki district council lani ki wei ki tanan
Watla Menteri Rangba ula pensai Henry uba adelbat siamla yahap satia bat tre ban wengno ya ka resolution. Kumta namar siamla weng la sule da ka ba supen sawasur ha ka ba kasur kibadon sya ka liang sensar ka kham sawajam ka bumut ba ka resolution jong uba adelbat kala syakan taj no namar kala rem. Kublai shibun ngin sai sempat hakiweki kubor.